kan salong ka ba siyem jing iaki Argentina haki jing ialehkai ki ban sawan namar ba arngot ki star kinamla ban mi madan bat hakne ko video ngin ye peit iaki program ialehkai tenga pedang sobai pi ki parlok syakne ka channel bat lada pimpat de ban subscribe snobha ban subscribe kenang ba pin yo iaki video ki baman kasngi Pynkhreh pha kini ki rang ialehkai iaki jing ialehkai Nation League kumulamin Yamal Kylian Mbappe Rafinha bat wat ki player ki balai yaw karta kumuluka Modric bat Cristiano bat kiwe de te ki jing ialehkai Nation League quarter final haka first league ki ban sa ialehkai man ta kamin ki long kumne ka Italy Persia aya ka Germany haka Porsche bije khasan bat ka Netherlands Persia aya ka Spain kalong haka juhi ka por bat ka Croatia kan sai kon Persia iya ka France kaneru haka juhi ka por bat nakalyang jong Ronaldo unsa don rengkat lang bat ka Portugal haka jing ialehkai Persia iya ka Denmark kanaga jing ialehkai ro haka juhi ka por bat kat ba ki jing ialehkai World Cup qualify ka Brazil kan sai kon Persia iya ka Colombia haka por nru khasan step bat nakalyang jong Neymar unam la bandan mentah bat ka te ki jing ialehkai bat kan salang ka ba siyem jing iya ka Argentina namar ba nakalyang jong Lionel Messi bat Lautaro Martinez kinam la ban mi madan namar ka jing mensaw haki jing ialehkai ki ban sawan ka Argentina Persia iya ka Uruguay bat haka we ka jing yakon ka Argentina Persia iya ka Brazil te parlong lada pikwa ban peit iya kini ki jing ialehkai sa follow iya ka link ngalabu haka description kublay shibun